khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka election MP bad MDC ka la jan bad ka jingwan pynïasoh jong ki dkhot bad ki nongkitkam ki seng saiñ pyrthei bapher bapher sha ka seng Voice of the People Party ruh ka dang ïaid shakhmat ban ai ka jingkyrshan bad pynkhlaiñ bor shuh shuh ïa ka seng VPP. Kitei ki nongïalam bad ki dkhot jong ki seng saiñ pyrthei ki don palat 50 ngut bad ki dei na ka seng Congress, UDP, HSPDP bad kine baroh ki dei napoh Nongstoiñ. Ïa kitei ki nongïalam bad ki dkhot la pdiang sngewbha da u President Rangbah ka seng u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha ryngkat ka jingdon ryngkat lang da u MLA ka seng na North Shillong u Bah Adelbert Nongrum, u MLA ka Mawlai u Bah Brightstarwell Marbaniang, u MLA ka Mawryngkneng u Bah Heavingstone Kharpran bad kiwei kiwei ki nongkitkam. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la ong ba ka VPP ka ïeng ban pynneh ïa ka burom, ban pynsah ïa ka ktien ka thylliej bad ban ïada ïa ki khun samla ka Bri u Hynñiewtrep. U la ong ïa ki dkhot kiba thmu ban wan pan tiket na VPP ba kin ym dei ban duh jingkyrmen lada kim ïoh ïa ka tiket bad ban buh ka jingshaniah ha ki nongïalam ka seng kumba shaniah ki paidbah. Kumta u Bah Ardent u la kyntu ïa kiba wan pan tiket ba kim dei ban wan da ka jingthmu ban pan tiket na ka bynta kiwei pat ki briew, hynrei ki dei ban wan sha ka seng ban rung na ka bynta shimet bad ban shaniah ha ka jingstad jong ka VPP. Jong ngi hangne ngi wan halor ka nongrim kaba neh kaba skhem, ka bym lah ban weng dano dano ruh. Namar haba nga pule ïa ka ri pynïaid kam ne constitution ïa HSPDP ka long thik. Bad kane ka seng VPP ka dei ka seng, ym dei ka seng saiñ pyrthei. Hynrei ka dei ka seng kaba saiñdur na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka HSPDP ruh ka long thik ha kata ka rukom. Kam dei ka seng saiñ pyrthei, hynrei ka dei ka seng kaba saiñdur ïa ka nongrim jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kumno ban pynneh pynsah ïa kata ka hok longtrai jong ngi halor ka khyndew ka shyiap. Lada ngim don shuh ïa kane ka khyndew ka shyiap, kaei kaban jia ïa ngi? Kaei kaban jia? Khlem artatien ngin sa ngam. Ka nongrim kaba shai bha, kumno ban pynneh, kumno ban pynroi, kumno ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Na kata ka daw ngi ïohi ïa ka motto jong ka Voice of the People ka long ban pynim, ban pynbha bad ban pynkylla dur. Kane ka ktik ïa ka mynsiem bad ka dohnud ka jong ngi. Ym dei ba thoh tang ha ka motto mo. Hynrei kaei kaba kongsan ka long ngi ïohi ïa ka jingtreikam ka jong ki. Ngi ïohi ïa kaei kaba ki leh. Namar ki nongïalam mynta baroh khoit ba ong ki jaitbynriew. Phin ïa kren na buh ki social media ki ong dei tang ka Voice of the People Party se kaba ïeit jaitbynriew. Ngi ruh ngim ïeit. Hynrei kaba ïeit da ka ktien bad da ki kam ka pher. Nga ïohi ïa ka jingïeit ryngkat bad ka ktien bad ka kam ka dei ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Nga duwai ruh ïa ki nongïalam khamtam i Bah Ardent ryngkat kiba don ryngkat ba sngewbha nang ïai trei ryngkat. Ngi ruh ngin kyrshan ïa phi. Mynta lei ngi la rung hapoh kane ka party Voice of the People Party. Ngi ruh ngin ïa trei ryngkat na ka bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kim long shuh tang ki nongpeitkai, hynrei ki long ki nongkynthoh. Mo, ki la long ki nongkynthoh. Namar kim lah khlem da kynthoh, hap ban kynthoh ïa. La ka bha, la ka sniew, u paidbah un bishar. Hynrei kaei kaba ngi sngewthuh long ba ka jingkynthoh kaba mih ïa ka seng ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta, kaba pyni ba ngi la lah ban leh ïa kaei kaba ngi la kren ha ka por election. Ngi la kren ha ka por election ba ngin ym seng ïa kane tang ban ïaleh election, hynrei ngin ïeng na bynta jong phi u paidbah, ngin ïasaid ha assembly. Lada ka sorkar kam sngap, lada donkam ban mih surok ngin mih. Ngin leit kylleng kylleng, ngin long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. U paidbah u la ïohi ïa ka Voice of the People Party naduh ba ngi seng haduh mynta. Ka kren, ka ïaid, kam shongthait. Ha assembly ngi kren. Ngi ïakhih. Kaba pynlong ïa kita kiwei mo, khamtam ïa ki seng kiba don ha ka sorkar ba kin ai kita ki jingkynthoh. Lehse kaba lah ruh ban long ka jingpyrshang ban pynsngewthuh noh da kumwei ïa u paidbah. Ba u paidbah u ong kane ka seng saiñ pyrthei kam dei ka seng saiñ pyrthei. Mo? Kumno ka seng saiñ pyrthei kan mih surok? Kumba ki la pynpaw ba ngim khmih lynti ba ki seng saiñ pyrthei kin mih surok. Ka dei ka sien kaba nyngkong ha Meghalaya ba ka seng saiñ pyrthei ka ïalam ïa ki jingïakhih. Ha ngi kam dei shuh ka kam kaba thymmai lane kam dei ka jingleh khlad namar ïa kata ngi la dep kren lypa. U nongkyrshan jong ka Voice of the People Party un ym phla ïa kata. Bad kiwei ki sdang ban ïohi. Ki seng kiba don ha ka sorkar ki sdang ban ong, oh, kine ki leh kumba leh ki seng bhalang. Ngi la dep kren shai naduh ka sngi ba nyngkong, ngin ïakhih. Ngi la buh ki mat jingdawa, ki mat jingkular, ngi mut ban ong, haba ngi leit sha ka election kumba long kiwei kiwei ki political party. Ki mat jingkular ka mut ki election manifestos lane ki election promises. Mo, ki mat jingkular kiba man la kawei pa kawei party ka dei ban don ïa kita ki mat haba ka leit sha u paidbah. Khnang ba u paidbah uba pynshong nongrim un jied ïa kata ka seng lyngba kita ki mat jingkular. Lada u sngew ïahnap. Ngi la leit sha u paidbah kumno ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, good governance. Nangta ki bun ki mat bad kawei na ki mat kaba la ïakren bha hapoh election kiwei kiwei ki seng ka dei ba ngin wanrah, lada u paidbah u ibit, ban wanrah ïa ka jingkylla, ban peit, ban pynthymmai ïa ka bhah thungkam. Kata ka nung, namar ngi la tyrwa ïa u paidbah halor ki nongrim, ngi la tyrwa ïa u paidbah halor kata ka vision bad halor kita ki mat jingkular. Haba u paidbah u phai khmat sha ngi, ngin ym ïeh. Hynrei lada u paidbah u kyntait, ngin hap ban sngap. Shu mynta ngi la mih halor ki nongrim kiba biang, kiba ngi sngew ha ngi ki la biang. Ka vision ha ngi ka la biang. Ki mat jingkular ki la biang. Hynrei lada u paidbah u kyntait te ngi ngin ym hap. Ngin hap sngap. Bad lehse ngin ym hap ruh ban bteng ïa kane ka kam lada u paidbah u kyntait. Kata ka dei ka moral stand ka jong ngi. Ngin ym leh pat da kiwei ki lad ki lynti tang ban ïoh jubor ïa ka bor, em, ngin ym leh. Lada u paidbah u ai lad, ngin ai kane ka nongrim kaba skhem. Te bad nga ngeit ka dei kata kaba pynlong. Wat ïa phi lang baroh mo, ba phin ïa phai khmat. Te mynta phi la phai khmat bad phi la rai rangbah ban rung ban pynïasoh ha kane ka sngi. O, ngi sngewtynnat. Hynrei kum ki nongïalam ngi sngewkhia ruh ïa ka jingïaid lynti jong ka party. Hooid, haba khlaiñ sngewtynnat. Kaba haba khlaiñ te kawei ka jingmut ka. Khlaiñ bun jingmut jingpyrkhat te ka wanrah jingeh. Te da kane ngin hap ban ban, ban ïai ban. Ngi ban ha ki jingïalang ki jong ngi haba ngi leit ban pynshai paidbah, haba ngi pynrung dkhot. Mo. Ba haba phi rung sha ka Voice of the People Party, rung ba phi shaniah ïa ki nongïalam jong ka party, rung ba phi sngew shaniah ïa kita ki nongïalam, bad kumjuh ba phi pdiang ïa kata ka nongrim kaba beit. Ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kane kaba shai. Te ha ka jingïaid lynti hi, haba ka lyer jong ka Voice of the People Party ka la khlaiñ, u paidbah nongkyrshan ruh mo, u ïa kren sharum shareng. U ïa kren ïa la ki jong ki paralok, ki parajor, ba balei phim ïaleh noh na ka Voice of the People Party. Namar ngi tip ba mynta la ïoh tiket na u Prah jop beit. Don ruh kiba la wan ïakynduh ïa ngi kiba kren beit ïa kata ka phang. Ki ong ngi kwah ban pynïasoh noh bad ka Voice of the People Party. Tangba kawei ngi ïa kwah ban ïa shai kein, ïoh ne ym ïoh tiket. Ong te ngi te ïa kata ngim ïa kren mo. Haba phi wan bad ngi ïa kata ka bynta ïa ha ka party, namar bun mynta saw san ngut ki wan na kawei constituency, ki samla rangbah kiba biang mo, kiba ïatrei, ki da don hi la la ki jong ki briew ba ki ïeit ha ki shnong ki thaw ki jong ki. Hynrei ba ngi kren, ngi kren salonsar ïa baroh. Haba phi rung sha ka Voice of the People Party, wat rung da ka jingthmu ban pynïoh tiket ïa u A, u B, u K. Rung namar ba nga ïa lade shimet hi ngan rung, nga ïeit ïa kata ka jingstad jong ka party. Ïano kan sei u ban long kyrtong MDC, kyrtong MLA na ka party. Hynrei lada ngi rung beit da ka jingmut pat ban ong ba nga rung, tangba lada ym ïoh tiket mynta shu buh phi wan bad Bah Golden. La poi ka por ba ym ïoh tiket Bah Golden phin ïa mih noh. Ka kum kata te ngi ong naduh ba sdang ba haba nai rung. Ba haba nai rung. Dei ne ym dei ne? Te ngi kum ka party ruh ngi lah beit ngin thew ngin woh, namar ngin hap ban pyndonkam da kajuh ka nongrim haba ngi pynshong nongrim, haba ngi ai tiket ïano ïano. Te ka daw ngim ïa kut lypa, ngim ïa peiñ ïa ka nongrim jong ngi bad no bad no ruh. Ngim ïa kut lypa ïa ka tiket. Te kata kaba ngi kwah ba ma phi kiba don hangne ruh, ma phi la wan hangne khrui katne. Ym lah lait ha ka jingïatreikam paidbah, Bah Golden u la dei u leader. Lah ban don shen na pdeng jong na phi kiba la ym dei ki leader. Ïa don la la ki paralok kiba shu ïeit shu jan. Te kata ka jingïeit shimet ka dei ban don, tangba kam dei ban kham khlaiñ ban ïa ka jingïeit ïa ki nongrim jong ka party. Nongrim jong ka party ka wan ha khmat. Te kane ka dei kaba ngi kwah khnang ba haba phi rung sha ka Voice of the People, phin mih tad haduh ba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki la phai dien na ka nongrim, ki la shet shukor ïa u paidbah, ki la shu thok ïa ngi u paidbah. Dei tad haduh kata. Mo, dei tad haduh kata. Nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei ba ine i khyndiat snem jong ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka kynhun, naduh shuwa ba ngin rai ban seng ïa ka party kaba thymmai, ïa kaba ngi la ai ka kyrteng ka Voice of the People Party. Balei ngi ai kyrteng ïa ka ruh Voice of the People Party? Namar ngi sngewthuh kum u paidbah tu ka por ruh ka don ka jinglynga kat shaba leit kat shaba wan. U paidbah u kwah ban kren ei ei. Namar ha kita kiba la bynshet ïa ki ba kin leh ei ei, ki la shu sngap jar. Kam don ei ei shuh. Te namar kata ka daw da kawei ka jingmut ngi la rai ban ai ïa ka kyrteng ka jong ka ban ïahap bad ka jingsngew jong u paidbah babun ba kata ka dei ka Voice of the People Party. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba ka jingïaid lynti ka jong ngi ka long ba tang khyndiat por. Hynrei ngi sngewkmen katba ngi ïaid na kawei ka sngi sha kawei pat ba ngi i ba ngi ïoh ïa ka jingshaniah na u paidbah uba bun. Bad ma phi hangne dei kita ka sakhi ba ngi i ba la rai kut ban wan ban pynïasnoh ïa lade bad ka Voice of the People Party. Hooid, ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ngi sngewthuh ine kawei. Marwei arngut ngin ym lah ban leh ei ei ruh em. Ka jynjar than. Hynrei ban ïoh ïa ka jingkyrshan, ban ïoh ïa ka kti kadiang kti kamon na ki paidbah kiba bun bad khamtam na phi, kan nang ai mynsiem, kan nang pynkhlaiñ ïa ngi kum ka party. Dei nga ong ba shu rung na bynta kano kano ka shuki lane ba dum spah lane ban kumta, ym dei kum kata, dei nga kwah ban rung sha kane ka long ban shakri ban ai kti kamon kti kadiang lang ïa u Bah Ardent bad nongïalam jong ka party, ban pynkhlaiñ ïa ka party ban kumtu ban shakri sha ka jong. Kata dei ka thung jong nga ban rung sha politics. Ba rung kumta ruh, hynrei nga sngew ka long kaba eh kata kata. Ma ngi leit tang da ka bor jabieng bor met ban pynstut ïa ki briew. Ba kai ba. Ka dang i wan na ka por sha ka por, i wan kham bun ruh trai ba dang i wan sha ka thaiñ jong ngi. Ka bor burom. Ym lah ban klet. Ïoh sha kri sha ka, ym lah ban leit than sha kri sha ka kham bun sien wan sha ka jong ngi. Te ngam tip, ne man lehse ba ngi dang thymmai kane ka kam, te ngam don experience bad ka jong ka por bad shai paidbah. Hynrei da ka jingïaseng jong U Blei nga poi sha ka thong. Te nga ai ka burom sha U Blei bad kumjuh u Bah Ardent ba la trei shitom. Te ngam don kano kano ka mut ka pisa ban sam ïa paidbah. Te kata kan ba mo ki leit sha paidbah khlem pisa. Hynrei ka jinghikai jong u Bah Ardent nga sngewthuh paidbah ha kata ka nongrim mo. Ban ngi trei ne ka bakhuid ba suba.